Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawai ke kentai ke badai ke nong India ke bar penyo snem kerta kalau jak rengai ha kamit snem thamai Amerika. Ki paralok jangka ki ladep ban mudui deke ijahar ki pulit ndrei ki laong bangidon kam shu ki nong saki habai dei bakani ke benta. Lada pisa ha lani hajan kathan Colombia sngoba ban pengor ba. La tho aki jing penbana ki rensan social media. Haka artrik jong kelalengkot u Arjun Sharma ulok barim jong Nikita Godi Shala ru ulam mudui dake ijahar jak rengai haka bau loong bola yu ikat do ya ka kalai trik jong nok pra haka jingshah ke badan ha shipo jar spa block jong Twin Rivers Road haka sni ke babot hi ki pulit jong Howard County ki lalap ya kamet Godi Shala ke badan ki jing mensau daki khnam ha ying jong u Sharma haduk kate kapor u Sharma ula phet no sha India Kijing dokit kingen mau Sharma war phonre snem karta ula pynïap ya ka Godi Shala tang hadin kapon nyo baji janmit hakalai pui tri jong nok pra u Sharma ula phone show number 911 ban pentip ba ka samla barim jong u ka Nikita Godi Shala ka bana Eli Scott City kalajak rangai ki pulit kinget bahadin kata ula let chakakat ling sun jong ka Dulles International Airport bar ula kiu da ka ling sun ka balet cha India ka pau shai bakaladan Katukat ni ke jing temu lepa ban la ban le ekani bat nangta ban phet no nakari kumta kata kadei ke bangi don menta kat kum ke jingshah keno ong naik tin jong ki pulit jong ka Howard County u Seth Hoffman ha unong tokit jong ka WJZ u Mike Helgren hakasi sejan ki pulit jong ka Howard County kila talasi ya ka apartment jong u Sharma bat kila lap ya ka Godi Shala bakala yap rengkat bat ki dakmong wala kata ong bau Hoffman shimla ong tikna laki pulit kilala ne em ban yo biang ye kitiar bala pendan kam ban pen mensau bat pynïap ka shimla dan kono ke jing khot sha ka jing kashari ni kiwe ki jing ujor shwa ka te ke jakasa la ong u Hoffman kumbala ye thu da kilap thai khubor